Kubli pibro sa season ha kaneka video junga ka pamenta sing ta kumba pitim mo kaneka view bat ka watch time ka jungi ha ka jung shisha ni ki youtuber mo ni hapan pen q ni hapan pen poi pen dap ya kata ka saujar ka watch time ya kata ka sharejar ki subscriber bad ya kaneka $6 ka bisa Henry ladangi check pat man ka singi ladangi page pat man ka singi kata watch time ka view ka pisa ka jungim kadang hiar babeli kaneka ka view ka watch time jungi ka hiar man kasngi yela seng adon jeng bakla ha ka YouTube setting ka jongphi yela se pe bakla ha ka ne ka tai ka rokong khnyot ha ke bede ba ka video ka jongphi yela se ki don ki re ki ba pen long ya ka jing hiar ya ka ne ka watch time bat ka jing hiar ki ne ki view bat ka jing hiar ka ne ka pisa jongphi hapo ka YouTube channel ka jongphi ta sape jadu bukut jong ka ne ka video kanam bana jingi kai yapi ki YouTuber kasi chantia ki bana garo ro kumjo ha ke bede balai ba ka hiar ka ne ka watch time ka view ba ki ne ka pisa ka jopi hapo ka YouTube channel ka jopi lada ka ne ka video kan a jingira pachu metai na ka banta jompi shimer hi te phila bania share bania post status ya ka ne ka video junga ha ke WhatsApp status ke jompi ha ke Instagram jopi lane ha ke Facebook ro lada pi ko banbu dengan pani bi ya ka screen jong ka mobile junga hang ne mo khang ba pin tip ya utau YouTube studio hak bede yala sepitan jing bakla na katao balai mo baka hiar kane ka watch time ki view bat kine ki subscriber ki jongpi nanta bat kane ka estimate video ka jongpi rama tang mashu pli ya YouTube studio app su jongpi tang mashu pli kalapan ya kane ka option jong ka view nanta ka watch time nanta ki subscriber bat ka estimate revenue ka jongpi lada ka YouTube channel jongpi kala tap ban monetize mo Kemsa aisa ko ka option ka bakito estimate revenue te kane ka way pat ka estimate revenue ka dei ka jiyo kamai ka jongpi nadu ka ta ka singi hadu ka ta ka singi hakwide ka tho angne ka na tengka ka na dollar pi layo ka tho angne nanta ka tho ro ya ka watch time ka tho ro ya ki view ke jongpi na taro ka tho ro sabat ka di subscriber ke jongpi ka pi check man ka singi hakwide bat ke ne ka jingdap ya kata ka yala se ki YouTube channel ke jongpi mo ki patap ya kane ka sawajar ka watch time bat ka sharejar ki subscriber hak video ba kata nama dapi check how banai la ka singi hak video ba kane mo balai ba ka hiar kane ka watch time balai ba ka hiar kane ki subscriber ke jongpi hak video ba kata mo dapi check man ka singi hak jaka ba ngi ki YouTuber nya hapan pendap hak video ba kata ka sawajar ka watch time bat ka sharejar ki subscriber Henry, na pipet man na kasngipat kita ka watch time ka jongpi, kita ka subscriber ka jongpi. Yola se haka format play menta ka tho kuma live po ya ka watch time ka jongpi. Henry, na picheck pat la shai lane la shitsi lane haki wi pat ki banai. Hak video bagata na picheck pat yola se ka dan tang kumba shpau, yola se ka dan tang kumba khat sam ni ka watch time ka jongpi. Kumno ka hiar ka ka watch time. Balai ka hiar ro ka juru ka por. Kan pangidang trish tompat kata ko watch time kita ke subscriber bagi view baka estimate video ke jongpi mo kadang hiar te kumno pat ngilak ban pendap yala sa ka YouTube ka bam nya kene ka watch time yala sa ka YouTube ka shimno ya kene ka pisa yala sa ka YouTube kan pendap yala de kamnom aya ki hak video baki subscriber lane hak video baki ne ki nonshna video hapo YouTube yala sa ki donro na prank jongpi ke bela du mensim ya ka jing pendap ya kata ka watch time ka ba long ka ba kham ha klik du ka jing pendap ya ka watch time mo nama ba ka jing pendap ya ka watch time ka long ka ba kham jenjar te dena ta ka daw pa Pimla aso ban pendap. Mentaka singi pimla ban pendap ya kene ka watch time ya lese ha pok ka shit sinam ro pimla ban pendap ya kene ka watch time. Te ya lese pila du jingkermen baong ba ngam sange na ya kene ka jing pendap ya kene ka watch time ya ka jing pendap ya kene ka view ka jongpi ya ka jing pendap ya kene ke subscriber ke jongpi mo. Ya lese ke dan apeng jongpi ru ke balong kom ta ke bela du mensim ya ka jing pendap ya kita ki watch time ya kita ki subscriber but ya ka estimate video ke jongpi ro kumjo. Hajrong keto ki box ke bela tho sautali lane artali lane lightly hang to ka ba phio hi ha keto ka YouTube channel ka jong phi mo hajrong ki tho tang arpo prasi de tang kata bila dei ban sngo tho mo ka ta ka jing kamai jong phi ka jing thak video ki jong phi nanta ka jing kamai jong phi ya ka tang pisa ba ka jing yo jong phi ya ka watch time mo ka pan I ha keto ka graph jong ka ha keto ki number ki ba tho hang to YouTube studio kalong ba kapan I tang arko prasni ya ki view to watch time
ke subscriber bat kane ka estimate review ka jongpi tenda pila klik pat ya ka option ka ba ki top analytic ha room jong to YouTube studio apps jongpi klik ya ka analytic hang tu da pila klik ka analytic hang tu ka pan i ya ka view nata ka watch time ki subscriber bat ka estimate review ka jongpi da pila klik pat ha ka view lane da pi day ban pendap ya ka watch time room mo pila ban klik ya ka to ka watch time da pi swipe ya ka to ka screen jong to YouTube studio mo da bila swipe hang to pi i ba top watch time pe pila ban klik ya ka to ka watch time ka ba ki to hang to tamar chu klik ya ka watch time ka jong pi hajrong pi i ba ki to nyaw si arong prasi laispa andru ko sansi nanta ki brai ki bala adap mo ko brai June July August ai ki brai ki bala adap ki thong tu nanta pat ki thok ru sabat kane ka lifetime tenda pila klik ya ka to ka option ka badon hang to hajrong ka ba ki thok laispa andru sansi mo enda pila klik ya ka ta mo enda ka YouTube channel ka jong pi kala adap ka ba hapo shisnam ban ka bala don ko ba arla ne lai snam te kita ki bala don ko ba arlai snam pi hapan klik ya ka lifetime but ka YouTube channel ka jong pi ka don kamba hapo ka shisnam pi hapan klik ya ka to ka lifespan andro sansi ngange pila sun thu hak bede ba kata te anda pila klik ya kata kan pa lifespan andro sansi ba kata ka lifetime ka jong pi pila ban klik hang to marsen klik hang to kala pan i ya kini ki video ki jong pi harum but kane ka watch time ka jong pi ka ba hapo ka lifespan andro sansi lane ka lifetime ka ba pila klik ka watch time ka jong pi kala pan i hang tu ba ka graph ka jong pi ma hakata ka tarik hakata ka poro phila la ban yo i hakano ka por phi yo ya ka to ka watch time ban hakano ka por phila ban yo ya to ki view ki subscriber ki jong pi nanta ka estimate revenue ki jong pi ro phila ban check kalau kunju i ka process ak video ka jing check ya kita ki option ki wi ro kunju amar paro si jing em baro arpo karasi nanta baro lifespan andro pesan singi ki bata da omdei ki bam sawan ki bal adab nama ki to ki pen i ya ki ba ka YouTube channel ki video ki jong pi ki pen i kat no ka ya kat no ka la bandi kat no ka la ban pen ya ka to ka video ki jong pi mo ka tho hak ki video ba ka ta singi te ki don ki YouTube ki bla kan li ya ngaro ki ba ba balai ka ta ka watch time balai ki ni ki subscriber balai ka ne ka view balai pat ka ne ka dollar ka jungi mo kan bangi pen man kasngi kata kadang kia kata ka problem ke jong pi romo kata ka jing hiar ka jong pi om de re baka hiar kata kane kumjui hak bide ba jing klik jong pi hak bide ba kata ka lifespan revolution ba kata ka lifetime ka jong pi mo kita kamnong peni baka hiar na pila klik hakine ka lifespan revolution hakine ka lifetime tenda babale pat baka hiar na pi check mo man kasngi ya kata ki watch time ki subscriber ki jong pi bale pi check pat kalong ba kapit i tang hapo arpo prasngi kamala adap ke ba shadin ki jong pi ki tarik lane ki banai ki ba arpo prasngi shadin kapit i hatu to ka YouTube studio ka jong pi ka no pi yo hapo ka arpo prasngi te shubu menta hapo ka ne ka arpo prasngi pi yo tang ko ba lai pho ngut i ki view te kapit i tang lai pho ngut i hak bide ba kato te yo let's say anda la kut kata kala la bande ka singi ka ba arpo khandai tarik katopat kala chen nama da umdan ha katoga bala poi ha katoga singi ka bala arpo khandai singi enda ki view ha katoga arpo khandai singi pimyo tang i view mo te kala pani bi tang zero ka watch time zero ka estimate zero ka watch time zero ke subscriber ha katoga singi ka bala poi arpo khandai singi te ka jeng pani jung ki hang to ha ka bide ba kataka jingyo kamai ka jong pi ka jingyo ki jong pi ki view mo company tang ya ka arpo prasing kabala da namar yole se piting ba balai ka hiar kana ka watch time ter ba bide ba kita mo kam hiar ka shune pum jui kumba ka tho ang to mo ka dei ka tho tang kumba arpo prasing subu mendangan ai kanuk saya pi khna mo pins no tho ba balai ka hiar kata ka watch time ka jong pi mo subu menta da dei ba pi shong dukan mo nadu ke sitare pela tho ha ka sitare pia pela la bandi ya kita kitiar kata kasngi pela ban kamai kata hajar kata spa mo hak sitrik hak ar tarik kalai tarik ter hadu da kudu banai pela ban tho kata hajar kami hak sisngi kata hajar kami pela bandi ya kita kitiar ge jong pi mo ten dapat
dala poi pat ha ubenai ubala da phi hapan thok pat sadaka wei pat ka jingyo kamai ka jong phi mo benai jun ngala yo lai phawaja nantaw ndala kudu benai jun pat phi haban yo pat sapat ubenai julai hakabili ba ubenai julai nadu ka sitarik la haban tho kata hajar ngayo aga sitarik kata hajar ngayo ya ngala bandi ya kini kitiar ke jonga pila tho nama tapi plus kato ba ka ubenai jun ba ubenai julai mo te kala long kum jui ka jing penlang ka jing dio kamai ka jong phi ubenai jun baru ubenai julai kan penlang pat enda kala da penlang hangta pat kala thap hapo ka bang account jong phi yala se video ba kata mo te ka YouTube ro kalong kum jui hak video bat ka arbo prasni jong ubenai jun bat ubenai julai dahak bide ba arbo prasni kane arbo prasni bat kane mo te ke pelang keto hak bide ba ka jingyo kamai ga jung pia po arbo prasni na dapat kan patap ya keto ka watch time hak itu ke view hak itu ke estimate video ka jung pi te wanam ting show hak bide ba ka jing hiar ka watch time hak bide ba ka jing hiar ti ke subscriber ke view ba ka estimate ke video ka jung pi mo omdei ba ka hiar pin omdei ra ba phi bakla ba phi click hang tai ka setting jung pi lane ba phi le komne kom tai hak video ba ka YouTube channel ka jung pi mo wat nom ting omdei ba phi hiar kane kom ju hi hak video ba ka kita ki jing hiar ya kita ki watch time ki subscriber ki view ba ki estimate revenue jung pi te yo se ki dan pi ki ar ki ba batai phi ki ba pen i pi da kom ne da kom tai hak video ba bale ba ki hiar kita ka watch time kita ki subscriber ki jong phi mo nai nom nge hak bide ba kata bale ba ka hiar kom ne ka tai yel se ki batai phi da kom ne kom tai mo te kam nom hiar kane ko watch time kalau kunjui tengah kerman scam hak bide ba kane ka video kan ha jing rap pa jing mentoi na ka banda jong phi ki YouTuber yel se na kidon na pedeng jong phi ki ba patip lane ki ba patlap ba bale ba ka hiar kane ka watch time ki view ki subscriber ba kane estimate revenue ka jong phi mo lada kane ka video jing akan ha jing rap bajing mentoi nak benta jong phi simet ki YouTuber dengan kerpa tu phi sachi sen opin ya like ya share ya subscribe ya kan ka channel ka jonga dengan ya tungkuna ya kan ka video ka benta ka sin datan ada video hakibi pat ki video ke bedawan hakibi pat pisni khoblai shibun